nga aingu ublay na margin gaji im gajunga hakaba ngayo kum kan galat igaban wan shapi lang ba kan ga voice record kalong ko khubor nam ta jupi baro hakan ka por nga aingu ru ublay hakaba uai yanga yagan ka platform hakaba ngayo ban yai pensingo yai ai gaji kai na ka khtin gajungu shapi baro ki ba don pedang gajing trang gajing sliang igaban sngap igaban ko ngu yaga khubor gajung blay leni ka khtin gajung ublay bat ngangit scam ba ublay unang yai don rekat bat phi ublay unang yai pendap penbiang yegi jinon kam chupi kiliang baro bat ngangit scam ublay un juba bro wat yegi jingdwai yegi jong phi bat ublay un ra ipi kam chineng kat ba pidang thrang dang sliang man shakri man wat yu habar ke por jong gajim gajunga bat gajong phi kum ki brung midon shibun ke jikli hagane gajim gajunga bat gajong phi kijingkili haga chim gajunga gajong phi karun ka por ka ba wan gane ga jikli ka bang yong bale ka wan jia kumne bale ka jia kumne haga yang ka samjunga bale ka long kumne bale ngadon apnang ga jingpang bale ka yang ka samjunga ka long kumne bale ukhun junga long kumne kum kibru ngidon shibun kijingkili haga ne ga chim gajunga ba gajong phi karun ka por ba kiwan kijing e haga yang ka sam haga jing im nakadaw jong ga jingle ga junga ber ga jongpi nado wastang bat kidon ro ki e ga bangi mat kalong ya ka ba ublay un pun paw ya ga jingle ju haga ne ga chim ga junga ber ga jongpi bat ngide ban singot ho habangi shikri ublay namar ba une ublay uba manga ma phi ubangi shikri uday ublay uba im uday ublay uba shisha uday ublay uba yo i ya ka e ga bangi yai lengba uday ublay ubayo i ya ka jinon kam junga bat jongpi uday ublay ubom sakut tang hagaban petkai jangai pi rai uday ublay uba pendap penbiang ubay ya syamlut ya ga jinon kam junga spi habaro bat kita baro ka ba ulle ka dei hakapor ka jungu ham hakapor ka junga bat ka jongpi ka tin ga jumle ka ong ba hakaway na kasngi hakaba kat ba kidang yalen tirang kat ba just kres kini kesenran jong just kres naga gospel ke jong Yohanes baru Jisu ule yo i yo way ubru pamala ang kakitin ke suble do balang ha naga kemi ke jong bat kaba kabang yo i kalong ba kakitin ke jumle ka ong ba kesenran kila keli ya ke jingkeli ki ong balay ba une uba umala kadai ba ule pop ne balay pop ki kemi ki pa ke jong ne bat ka basngaw tanan kalong ba ujus ko sujba wong om namar ba uni le pop om namar ba ki kimi pa ju le pop hanre ba on pan pam je ge jingle ki jong ble ha ga jim ge jong ba on pan pam ge jingle ge jong ble ha ga jim ge jong bat niyo i hang ne ba ki sanan ro ki don ne ge jingli namar ba ki pe chunu bru ki yo i ba nu bru mala mat ka wan ke jingli hagani ke jim ke jongki mat aba wan ke jingli ujus ke sujuba ban pa ke jingle ke jongle kadun ka por hane ke jim ke jingang spi habangi ya lenti let's say pishikri oblay pimat shibun ki ek ba pim sngot haw let's say kat bidang shikri oblay kata bidang mat ke ek ke jim ke spi ke jing ke jingle ya ke jing mo mis sngot ho jmun ngakwa ban ong pi ke pro bijinga hapadang gijingli ke babon hane gijim gajpi ke babibo ya ke gijingli to tip ya kani ba ublay un paw ya gijingle gijung halor ki ek ke bapiman hagane gijim gajompi compare kanutuli gijingli ki ba manga ma phi ka bangidon hagane gijim gajongi ujiskes ula ban jubab kumba ujubab sanran gijung lara ujisu ula ban jubab sanran kamdon ka ba ye ka ba ujisu unjubab ye ki jingkili ki junga ki jongpi kala malong bangi mat ye ki eke ne ki jim ka jingi hapadang ke jinya anti jingi ban shikri uble kalong ba uble un pun pau ye ka jingle jungu hagari ki jim ka junga ka jpi kalong ba uble un pun pau ye ki kamba ke jungu ye ka jing krao jungu ye ka jing snake ke jungu hagani ki jim ka junga ber ka jongpi lardon kuno no ka jing ke jingle hagayeng ka semle ne ka jim jongpi shimet ke jingpang ke jistom le kenunu ke baphimat le se na ka daw jong ke jingle ke jongphi bakini ki wan jia baro
kaban kong kolong ngidon kam bangin phai sho ble re ga jingkala ka bamut khanang ha ka ba uble un pun paw ye ga jingle jung ye ki kamba ye ga jingpalan ye ga chupkhya ye ki ege ha ga yeng sam ha ga jim junga chupi shimen bat kidon ki ege bangi ma na ki jim ga junga ka jongpi kalak balong ga jingpang kalak balong ki ege ga yeng sam ga junga ka chupi om na ka daw ga jingle jingi re tu tip ikani ba uble un pun paw ye ga jingle jung halor kini ki ege ba manga ma phi ga bangi ma wat apdeng ki jingli ki ba bun ki ba manga ma phi ka bangidon hagane ge jim ka junga ba ga chupi to tip ye kane ba uble udon ya la ga jong ga juba ka ju ko long ban pan paw ye ge jingle ga ju hagane ge jim ka junga ga chupi ban le gi kamba hagane ge jim ka junga ga chupi la ga dei bu un pen khia ye ge jingpang ka bangi sha te sha khom ye ga bu un pen khia bat kata ga kamba ga ba uble un pen paw ye ge jingle ju hagane ge jim ka junga ba ga chupi ngikin mau na gaktin ga jomble hakapor ga bau angel jong uble uwan ban keren ya ka Mary baka Mary kan pun yo Jesus lengba da sim kho jomble ka Mary kamla man pdiang ya kan khubor ka bawan noble lengba angel Gabriel bat ka Mary ka don ya ka jingli ka kali ya ka jingli ka ong kumno kala banlong ka Mary ka kali ga jingli kumno kala banlong Henry haka bakado ka basing tunat kalong baka Mary ka ong to ay bakan long kat kum kata ka ktiin hapadeng gijingkili ka baka Mary ka doni ni gijingkili kumno kala malong ngiyo i baka Mary ka pen ko ngo ilede haka ay ka baka kayo sngo hadin ba uni angel Gabriel ulapan siya ka bat ngiyo i ka kamba lengba jong ka Mary baka Mary ka dapun bat ka dakha yo Jesus siya ka ni ka birthday hapdeng gijingli ki ba manga ma phi ka bangidon ki plo bisinga tutip ikani ba uble udon ya la ka jong juba ka badon kam golong pen ko ngu ilade ha ka mon ka joble pen ko ngu ilade ha ka ktin ka jumle yai be shaprang pinyo i ki kamba kan ba phitang ya shaprang ban shkriyo ble hapdeng gijingli ki ba bun ha ni ki chim ka jongphi ba bale ki ni ka wanjia bale ki ni ka long kumni nga kwa banong phi plo bisinga kita ki jigli uble udon ni ka juba igaban Jubam ita ke jingli ya ka ba manga ma phi ka bangidon bat ka badon kam kolong ya be shaprang hapdeng jingli ki babon to tip ikani ba uble udon ya ka ka ba khrau ya ka ban le hana ke chim ka jinga ber ka jompi ka badon kam ka bolong ya ka bangi ngin le kolong ya be shaprang shikri uble pen ko ngu le ka ktin ka jomble pandem le de khmat jomble phai shuble khot karpa de kerteng jomble ha ka chim ka jompi ya be shaprang What up deng ki ege ba phimat na gi jim ga chopi what up deng gi jingkul mar jong ga jim what up deng gi jingkli gi ba bun ha ga ne gi jim ga chopi riya be shaprang pinyu i ki ege ga ba khrau ya ga ba uble ulle ha ga ne gi jim ga chopi ha deng gi jingkli gi ba bun ga ba phipidon ha ga jim ga chopi to tip ya ga ni ba ga jubab ga don la bi phai shuble ga donor baro ga jubab ga long ban pau ya ga jingle gi jongle ha ga ne gi jim ga chopi